Nangasu kumta agabaya de bakane kajing le jongki pulit kajing siang ila pentip bangin ya da ka bajajai mo ban poi hadu hangni ban peni ya ka jing dawa ya ka hok kajungi den ring tip dangi poi ni steng lentipan la sak kawang yang ido bom ngali badi kelung marsen yo iyo tu bom ngimtip bode bom nginang mut bode kenja bilor te kendet her kensan tu bom tengaru badi kelung isu ya pet nang tu di kelung jongai la sat ki khmat ila kendet ila yam tengaru ngamti brusu angta tenga penam jure ka jingle jong ki pulit kumne mo nomor haga jing sya ngim sem lale kanu ka ba ngin pen khen yaki la ngin yale persa yaki nginang ya jajai kum tu ten re ki yale hagi le kumne tengaru ngap pendam ya kanu ka jingle jong ki pulit ba kilas wat ik kelung kena ru kim kenshu le se wat bakin sim ru ya ka jing im jong ki kelung kena ru kinut hi ban sim lada kilong kumne hagane gor kom e tangkum ta hi nga kwa ban ong ya kini ki police department jong ni ba phimde ban le kumne mo ha ba POE ba kidon ki kelung kena bat ngiru ngila rakran sai ngadu bangimi nang te ba ngidon bat ki kelung ki kena nanta ki long kemi ki ba armen te ngin ya ka ba jai tengi kermen hi bangin poi suk hagan ni gajaka om sem ladon kinu kijing ya kajia majia tenre indangi poi ni stelti pan la sakawang lagi bom te ngang so banget pen khen ya kan ni kijing le jong ki pulit ni te angkai na sobat penemjur ya ka sorkar nomor radak omdei baka aibor ka sorkar ngatra ki pulit kidei banyada ha kijing sisa tenre don le se ba aibor mo yaki ban pen khen ya kan ka anyuat ban banam khenchu yangi yum kum kino hikai abang ira iki khun ki jongi ban yan da ka bajajai te nginang mut bagi pulit ki don hang ni kila don nat don te bang yan hadu ban poi hang ni ngi perkhat bagi ni ada yangi bakin pej yangi yo le singi jia kum nu halenti de ngi perkhat kum ta ngim sem la poi perkhat bakin long kum ni mo bawat bakin sim le sewa de ka jing imro mar ngale ngala kendit porbo poi tu bom ngam tip bo de penja bom den daw la pthe nga kendit hang tu te nga chukudup no khlung ti khlung ru ilayam hang tu te nga pen khenya ka sarkar ka jingle kumni kumno phi nut mo ban ai kat yom new jan bom mo ubangi khamtam nang kaliang jonga le ngadi nagi thangi ba kham kan dong ngam ju i ru ya to bom mo long kumno le kumno den daw la pthe hang tu nga kendit hang ta rengkat bar ikun badru kapoi ka jing sat khmat ka ba wat ikun ru i hab sudem hamalan nmala shuban pen de yakum kan ni ka sarkar ngasu ba kamlong mo ban kersan ya kan ka sarkar nomor kala le ben syaba palan ha jing sya lada kale kumne kan le haki khaput ki jongi mo ki badon ki jing ya kaja man kapor ki badon ka jing ya kini put ayu tu kala de ban le haki jaka khaput tenre hang ni ngilati bakade ka jaka la jong gari ka jongi hi te ngingim don ni ban ya le persya ngiyat jaga bajajai tenre phile kumni te kani ka penpau ba phim don shu ka jing isen ya ka long breu man breu ka jongi kum badon ki kat kum ki raj mo ba ka constitution jong kari India ka don te kani ka long phila pen khen ya ka an jong ka constitution jong kari India te tangkup tahi